U Lionel Messi tang ar match u ïoh thep san kol, katba nga pat ar tylli ki World Cup nga ïoh thep zero. Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi sa shisien sha kane ka video. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, sngewbha ban ïoh ïa uto u subscribe button ïa phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel. U Zlatan Ibrahimovic uba dei u rangïalehkai barim jong ka ri Sweden bad kumjuh ruh uba ju ïalehkai lang ha ryngkat bad u Lionel Messi mynba ki dang don ha ka klub Barcelona ha ka aïom ïalehkai jong u snem 2009 bad 2010. U la ai ïa ka jingkren ha kaba ïadei bad u Lionel Messi hadien ba u la ïoh ban thep ar tylli ki kol pyrshah ïa ka ri Austria kaba pynlong syndon ïa ka Argentina ban pynlem ïa ka Austria ha kane ka jingïalehkai mynnin ka miet lyngba ki kol jong u Messi. Kumta u la ai ïa ka jingïaroh kaba pura bha ïa u Messi namar ka jinglah jong u ban ïalehkai bha bad khamtam lei ban thaw syndon da ka record kum uta u greatest goal scorer ha ka history jong ka World Cup. Ha kaba u Ibrahimovic u la ong mynta u la ïoh san tylli ki kol tang na ar tylli ki jingïalehkai mynta ha kane ka World Cup. Ki don ki por ba nga peit ïa u ba u long u briew, kata ka long ha ka por ba u miss ïa ka penalty. Hynrei ha kiwei pat ki por ngi peit ïa u um long u briew, uta u dei u Lionel Messi. Kane ka jingkren jong u Zlatan ka dei ba ka jingtbit bad ka jinglah jong u Lionel Messi ban ïalehkai bha. Bunsien haba u peit ïa ka rukom ïalehkai jong u, um ngeit shuh ba dei tang kum u briew namar ka jingtbit jong u kaba sha palat. Ym lah ban batai bad ym don kyntien shuh ban batai ïa kata ka jingtbit bad ka jingkynsai jong u Lionel Messi ha ka rukom ïalehkai football. Nangta shuh shuh u Ibrahimovic u la kren shaphang jong u Lionel Messi da kaba u ong ba u Messi tang ar tylli ki match u ïoh ban thep haduh san kol, katba ma nga pat na ka bynta ka ri Sweden haduh ar tylli ki World Cup nga ïoh thep zero. Nga kmen na ka bynta jong u bad nga kyrmen ba u dang continue nangne shakhmat kumba u ïalehkai ha kine ki ar tylli ki jingïalehkai bad un sa lah ban ïalehkai bha sa kiwei pat ki jingïalehkai kiba dang sah ha kane ka FIFA World Cup bad kumjuh ruh ha kino kino ki jingïalehkai kiba u dang bteng ban ïalehkai nangne shakhmat. Kine ki dei ki kyntien kiba la kren da u Zlatan Ibrahimovic ha kaba ïadei bad shaphang jong u Lionel Messi hadien ba u la ïoh ban thep ar tylli ki kol pyrshah ïa ka ri Austria. Hato phi sngew kumno ïa kane ka jingkren jong une u rangïalehkai uba star bad u rangïalehkai barim jong ka ri Sweden? Hato ka dei mo ka jingkren jong u shaphang jong u Lionel Messi, une u rangïalehkai uba ju ïalehkai lang ha ryngkat bad u Lionel Messi ha ki por kiba mynshuwa na ka klub Barcelona? Khublei shibun ïa phi kiba sngap bad peit ïa kane ka video. Ngin sa ïakynduh bad ïashem pat bad phi ha kawei pat ka update. Khublei shibun.